Ka jingrep ïa u muli saw rong kaba bun eh dei sha ki thaiñ shiliang um kaba kynthup bun tylli ki shnong kiba don ha katei ka thaiñ. Ki nongrep baroh ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw ba ka jinghiar dor une u jhur ha kine ki ar bnai ka long shaba palat, ym tang ba hiar dor, don ki khep kaba ki hap ban bret sha lum bym don nongthied. U Bah Bosling Warjri, uwei na ki nongrep, haba kren ha ki lad pathai khubor, la ong ba kim tip shuh na kaei ka daw jong ka jinghiar dor u muli saw, u kajor bad kiwei kiwei ki jhur kaba kim lah shuh ban pynmih tang ïa ka ram kaba ki la shim na ki bank na ka ram rep. La ïathuh ba ka dor mynta ka long tang hapdeng 2 tyngka haduh 5 tyngka ha ka 1 kilo. Don ki sngi ba ki hap ban shu bret namar la pan tad dor palat kaba kim sngew myntoi shuh ban die. Ka Kong Pikon Mawlong ka la ïathuh ba kane ka jinghiar dor jong u jhur ka la buh ïa ki ha ka jingeh namar kim lah shuh ban pynmih ïa ka bai trei. Ka la buh ïa ki nongrep ka thaiñ ha ka jingeh. Ka kyntu ïa ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka jingeh, hato ka dei na ka jingsniew ka ïew ne na kaei ka daw. U Bah Angelbert Pathaw u la ong ba ki nongrep ki da sngewsih kthang shisha ïa kane ka jinghiar dor palat u jhur, ki jhur ki jhep kiba ki rep kim dei tang u muli saw, u kubi, kajor bad kiwei kiwei ki jhur. Kim lah shuh ban sngewthuh, ki kwah ba ka sorkar kan leh ei halor kane bad ban plie ka lad ba ki nongrep kin ïoh die beit sha ki nongthied. Na ka liang jong ki nongrep ki la pynpaw ïa ka jingsngew lehnohei ka jong ki ha kaba ïadei bad ka jingshah ot kilo kaba la kot haduh 100 kilo na ka 1000 kilo. Namar ïa u muli saw ki la die kilo. Ki kwah ba ka sorkar kan shim khia lem na ka bynta ki nongrep. Ba ïoh ka hap mynta ba shi bnai te 300 tyngka te ba. Kine te ngi don ki nongwad thied. Dalar kine te. Kaei ba kong ba dor kan hiar? Shuwa shi te kan. Ka hi 18, 15. Te la katno snem ine rukom ïa thong ïa u muli? Te shuwa. Shuwa kata te, te pyngi ngam nang batai te. Ngi ki nongrep te, ong bun ba ngi jah ram, ngi dap ram, te ngi ka daw. Te long phi ïa shim ram rep ine kumno ne? Shim te, shim te, rep kumno ta. Ngi lei ba rep bun. Ki sngewdap, sngewdap tang ka mut, ki phut mynta ka mut. Te ki hynñiew kali, phra kali, poi phew kali bro. Te da ing si pa ta ka ram. Shim. Ka 17 ta ka ram ba. 17 ta. Shim. Pdeng ki ton 200 kilo. Nong ot ki phew, shi phew kilo, 1 kilo kan. Phew kilo 2 kilo. Ka long shi ton ka long 100 kilo. Ngim ïoh shuh ka ïa ka 1000 kilo ngi ïoh na ka tang 300. Mano ba ot ïa kane? Ki ot ki nongwad thied ki. Kum kine ki nongwad thied kine ki ot. Ta ki ngi duh nang ngi la ïakren ha mynshuwa ngi la ïakren. Patur la dep mynnin snem ki wan ki BBC TV. Ki ong ym dei shuh ban shah ot kilo. Ba la kata ruh kine ki nongthied ne ta ki ong, ki ai ot kilo ngim thied. Ka ngi jynjar ki nongrep, kumno ngin leit buh, kumno ngin leit ki. Kim ruh arap ki hap arap ki nongrep. Ba la ki leit ki ngim jar ki nongrep. Ini mirap, ini mirap dah wai. Ïap ja. Ini ai ja, ini apa ja dah ai. Ïa bariam namar ba ka tap ïa ka dor. Ki mynsiem ki lynga ki ndu sino. Ka ïu man riap pat ïa la dei ka snem. Khreh ban riap, khreh ban ring sino sino ba la dei ka por ki ka snem ïoh. Ka bom dei ki dei. Ta ka dor roh dei ki ka ïoh tangka ki tangka kilo. Kan wan ki ka um chi ka lei. Ka lei ka lei roh. Kan dor chi ka lei. Kan wan ki ka um sa man sa ïoh lang no. Kata ka dor roh ki tyngka roh bun bun. Ka mut katno mama ki kali la. 100 kilo ka mut katno kata ki tyngka kilo. Ka mut 1000 kilo, 1000 kilo ïa te. Ka mut tang katno. Ka ïam ka jong mano. Te ka don ne em ka jingngot kilo? Lada ïa riam, lem riam ko ïa. Ïa bam. Bam, bam, bam. Kilo, kilo ni. Tang ka bai rep, ka bai ym lah shuh, ka bai sboh, ka bai trei, ka bai ym lah shuh. Te kita kata, kita ni na, ni sudah lang ne tu mo, poi mo tu tu, kat di kit ala lang ni shu ai be. Kan 2 tyngka, 3 tyngka, 2 tyngka, kan ni ni kan 4 tyngka, 3 tyngka. Tiga ini siang ni kita kata tu ma. Ti 3 tyngka, 1 tyngka ka sum tu ka atat ne ka biang ne ka dor. Ka la atat sum ka la. Tang bai trei ma chu. Ni hap ka bai sboh, ka bai trei. Ni hap sa no sno na. Ka la sum ka la. Ta ka sa ngam ti ka ta ma. Ki nongrep no ni baroh chul ki tap baroh. Ni poi sa che che ka. Ai mo. Trei tap na. Ngi shu ngeit kat ki wan ki wat thied ne ki ong ne bu hiar dor kata ngi shu ngeit ja. Ba ngi thied bu hiar sha ne. Trai da poi katno ai ba ka siew pia biang ka im. Mynta da poi 20 san ne tu. Te long kane ka jinghiar dor mynta ka la ne katno bnai ye? Na tu bnai ba saw. Ba da wan, ba da wan kum ba ti, ti la hiar dor. Te long shuwa kata ka long ka dor jong u ka long katno? Ka, ba dang u dor jong u ka. Don ko, don ko san, don hala ha jing jing. Ba sa palat sa ka, sa ka la ka. Teng kon bim di la no. Ki da la mynta ki la ïoh tu, ki la da tu, ki man ki chu da. Ki ïa ka kumno ka da la ba. Mo ong man ki chu ni da kumno. Ki bret no, ki bret ka sboh, ki thaw. Kum sa sa mit bat man tawa ben ki la sha um no chu. Ka mut ba mynta ka sngi hap di mynta ka sngi. Ah, ka mynta ka sngi kam la dei mynta ka sngi ni la sha hap. Dei mung man bu shuwa. Ki da la ki met ki chu, ki ne no ban. Ki da wan ki nyon, 1 tyngka.